Kayo kenci mentaka sengi ka alang o tany na kajing tu ki pajak ban sengap ia kajing yalap election u keteng MP steng semoy ke NPP Dr. Dial Nonglaj new Dr. Rock ban pan jing kesian ha kan election ke ban sawan kan kajing ban sengap ki pajak kadai nama ba khamtam u Dr. Dial Nonglaj udai ne ketai katany u badon kajing jan bat itu itau bha jong ki pajak haba keren ha ni jinang paj ba Dr. Dia Nonglaj long ba kwa ban persya ban kentha yano hanrei u yasya gi paj ba baro ba u yang ba ha kanong rim ba kwa ban penba ban pensyai ban tei biang ya ka judgment reu hinyo trap hinyo skum ula khot gi paj ba ban examine ya u bat lada u biang ki bakin ai ka jing kesian ya u ban long kum MP da ka ba bret no ya ka pej madong ya bisni pihon hanrei ban long ki ba ya teli ulo ong ba unlek si parlimen om kumu MP ke NPP hanrei kumu MP ke jaj benreu ban ya sraj etheu ya kimat ki jura ngam lek si om kumu MP jong ke NPP hanrei kumu MP baya kini ki isu la kersian da baro ki parti dia ban pen ulang ya kini ki assembly resolution nga khot ya baro ki parti ban kersian yu barok gene genti khnang ba ka tien khasi kan rung ha ka khnet ka bapra ka ILP ngin yo ban pentrei kam no ha ka jala ka jomi ni don kam kerki namar ki samla kinwa shubanap ha yu MP badan ka jia trailan baru chief minister Kamjuru, Oba, Home Minister, Uya Shong meeting Mangapur, Bathor Shitiro Mangapur. Nan ya thu ya pi, bai ki por ki mam shua, habang a por shiti, Shao Home Minister, Lajubab ya ka shiti, Dakis Katari. Hamre hadien mang ya kendu aga sautare. Home Minister utepina bangan election. MP by election. Ujubab tang hapo isitayo dakan letterhead lajong baru udah soiro daka signature lajong bala pediang daka siti jampi ka sarkar kan seperkat lada shua ban long election udah itu yo Profesor DRL Nonglaj karena tam ke itu lada pipa kamu MP na bo ia kali kali terwaki lada pi sisa ia kaktian kasi ti kumjuru nam takiwai kisu ngam ya pi ngam lang satya u kandidat tangjong ke NPP lani tangjong kawai ke parti ki isu ki mangatrai nagam ta ke education ka secularism ka tourism ki bagale ki man kapor man penroi man keptio ki long ki isu paiba shwa bangan komu ikene ke jingkhot lane bangan tip badan makhot jenga ban lempi nare khonni ki isu paiba kom ta ngam nei satia u kartong tang jong kawai ke parti harai ga de kartong jong pi paiba ya yano harai ga ya sha ya pi baro ngam kuah ban persya yang no ngasu yen bet hakan orem ban kuah ban penbha ban pensyai ban tei biang ya ka jadan riu khasipna ka jadan riu hinyo trap hinyo skom di parari be ki tien phira jonga hakane ka jing campaign ka jing pensyai padba nam ta kene election kalong ban penbha ban pensyai bat ban pay ngak hot ye phi ban ye trailan lagam tanata haba penbha nai shu ke sun ka yepen nai shu ke pet madong nai shu ke bisni nai shu ke yasgel party nai shu ke le silian pet madong hamrai ke wei ke sur ke wei ke boy
Berkata galang ban penyo yo MP ubadai hakapur kabadai berkebadan kam. Mana kentu ya pi baro. Ban yami renti syriat. Ban ampen len hai. Ya ka vote ka jampi. Kentu ikon dikti di paramarjan ki parasnong ban baro lek ka jagat thavot. Dakawai kasur ban penurlong yakini ki mat ki jura ki bangla kedau sakmat bang kerpat yapi lem da theo ki induna jona ngala bandan ki induna ba ki telat ngamdei wa janai ngamdei wa tip nadang sedang halai ngadan dan kam ye ki trelan barabar ngadai manga ban examen ye ki khna high university high school college high university ngadai manga ba examen hanay ka ningopor ngadai mga ba sa examen ngay hapi kaburam at kabor kanam kadai ka jampi examen no pi yaw barok ubyang na umbyang marabi iwo barok ung ibyang manet kumu MP hadin bakilas ngap hijin tren jago ngagarpat ya pi bapin sobha banjit yaw barok hakasi thabot tat shon ne ka shap jampi hakadur jam barok handre hakadur jam kot yo bisan hakadur barok nale dai ko por bat nyaw bakam dei tang ka jing khot jong kinam yalam san perthai ka dei ro hakadin sim jami kom ka long yeng nale kren hayeng bat ni on le se ka ne ka dei ro ka jing khot ka jong lei kajing khot kabanga pediang kalong ngapediang baka sarkar kan le nam ta jonga ka sarkar kan la banai ka kam ka khama ban ye ka kam ka banga bat menta wala ki terwaya ngana ka no ka kam ro na ka benta no ka pos ka biang na ka menta jonga bangan mentoi ya lebih ka kham mentoi ka kam ka bangaran trei menta wala ki ong yenga lek long vice chancellor no Jongka State University dang khambiang ka bangabat menta ngamla ban ino ya ka Central University ban join no ya service Haka State University kamta paralok bayin masen parasnong parthan baro ngapdiang baga kongo ye gede jingirpat baga sarkar kan le nam tajona hanrei bangangan yo ban le nam tajong pi kibri jona kata kadei karai baka thong jona ba ka sarkar na ka party kan le nam tajona hanrei ko baang usosothan ni em makiway patkis ni ayu ngin le namar keri